Shubor nakaslem jong unong san hima. Kamaulai town dorbar kebaya sok lagi khatnyo tali ki dorbar shnong. Kalarai bakanum sya shu yu Professor PS Shukla, Vice Chancellor Kanuhu, banyu kejat ha uput usam jong kamaulai hi barok kawai. Ya kani karai nakaliang jong kamaulai town dorbar, kalashim ha steps ni satjan, hadian bakalalet bane kenduk pada syambat ki samla ki berangdon hapne kajing sya tangan, kajing yakhi ke bala penlong bandawa penhiar syuki VC Mador, ya Professor Prabha Shankar Shukla, bat kiwe ki he Kanuhu, bala keno thongkam be'an. Kani karai bala shim da kamaulai town dorbar, banam syashu yu Professor PS Shukla ban yu kejat uput usam ke dorbar shnong maulai, kalongkum kadak ban ai kajing kershan ke bapura ya kani kajing yakhi ki samla pule, hapo kajing alam kani hunsa, bat nehu ke SU unit. Hakani kasi lalam khamat ya kamaulai town dorbar, da President uba Helembok War, ba sorba lingdo nong pure Vice President, Dr. Marco Mitri Secretary, ba Lum Sentiu Lingdo Assistant Secretary, ba Kim Khongkliam Treasurer, ringkat lang bat baro kirang ba shnong ki khatnyo dorbar. Kamaulai town dorbar ha kaju kapor, haba penpawi kajing sngokhya halo kajing long jong ka kot kakya jong ki samla pule ki bela shong sha thangan, kala ajing mot ru bakin shimno da ki we kilat kilinti ban beteng kajing yakhi ke ba shongnya. Ke nilai ini ke apa boleh iki mah hakne scam ni pa ban penduk iki ke ngi semua komen ban iya ka ika ta jing komen sim ka jong pi ka ba pi khun hado ka bang iya ka news ka ba menin 1987 1st of July ngi sang ko mat scam hadi nang ko kami ke jing iki hadi 10 July ni sange ngi dong dialog no Apa ni kampus kum kamaulai town dorbar ha bagiwan ban yakendu yakini ki khna puliang ni ki bas dang songsa than hadu kani singi ka bamta kari ka singi ka khata ke da gijing sokhya jong town dorbar ngilai pakhat medu menin ka singi ya ka bangi yakendu patki ha ngilai I ki press statement ki bala mi kata kalong bala instead ya ka inquiry ba visi la shimli ban mantala la constitute ke committee ban le ka inquiry bala instead you acting visi de ngiskufu nakaliang kajung ki khna puliang ni ki accept ya kata bat menta kum ka town dorban ni don ringkat bat ki hang ni ban ni ai ka assurance ba kanu ka outcome ka bami nang ni ka bamlong in February ki ni kum ka town dorban ngin don kijing shan the matter is a simple ya ka ba unum wan pashu uni u visi bamenta de kum ka town dorban ngin make sure ni ai ka assurance ba num complicate ya ka matter hang ni kalong simple su out bayu tang ta kawai bau unum rung su angnya khnang ba kanum mi su anono ka jingja kanu ka jingki kanu ka jingta ya ka future ka jong students ya ka health ka jongki nama ta daw ngi aka assurance kum ka town dorban balada kumnur 15 yang usukla visi uni ba ki kini menta kum ka town dorban ngen yang banum sha bu unrung hapo ukut sam jong ka mulai town dorban khamtam hani ni hu campus ka ba hapo ukut sam jong ka mulai town dorban ngadan usul lembat KSU ni unit hi ni singa ban ai khbe shubuna ya pi borok ba pi dayawan hane singa lam ya kan ga jongi ban chupenong ba PCI hi kumbala da pensingo ba wala kan ke inquiry kala da thungro tang mana ka deng jongi ngim da singa scam thang wa de kan ke inquiry committee ro khatau ka dei bangi I ki member jong kan ke inquiry committee umshe ma thung we bro ba dei na jala jongi dan piteng ro di halar jong kan ke bentahi wala da kan ke inquiry kan wan ro hatu kene inquiry kan shimnem kan sambhane me kini ki jingi ki jingi kata kin gede ka bapen skiu dia ini amal bengim na kata ka jingson scam panchupen skiu epi sepang kan ke inquiry ni laya tedi bakam sa insaya bu kata ke inquiry ilaya clear ini bahatu donem ki kerteng ki ba pp kwa bapen include na ka lenga jong pi nilaya ai kerteng nilaya propose na ka lenga jongi bapen skiu si ipat habawan ke direction ministry ki khemshim wat kita kerteng ki bengingi ai
Badi halau jung kata ka bentai kata ka nongrim ka bangi ngis nyo baladakannya ke inquiry ke syuan ro ka de bitang ka banchupen thame yangi bangi ngin sange no ke ngi jinge ki. Namaradaki ya singu kia shishahi te kamu dikat ya kitu ki kerteng ya kitu kertong ke bangi ngi lai kila de ban chip into consideration ke kila de ban add lang ki kata ka member. Ini kalang jungi ko banchupen singo hi ba menta ka jing pet ka jung UBC but ka juk ka por ka jing shim shuti jung ul ka de khatsan singi but ka jing wan ka inquiry ka de khatsan singi te kani ka pen iba imat ba kila da piakren halendet ba kumno ba kin yele kumno ba kidun ka jitu jing mon tene kelen jungi ngi te kumna ka singi beding kong hinama kala itu usai be ba unado bawan UBC ulong anti tribal ulong anti kasi bade haro jong kata kan ngrim ngim dan kata ka jing singu skemwat ya kan komiti ka bakawan ro let's say ki bru ki ba shu ina bar ki singu ba ka sarkar kala snai kan ke inquiry kata ke inquiry kan sawan kan sa ai kata ke decision jongka kemana kalian jungi pat nging dan kata ka jing singu scam ya kan ke inquiry bade haro jong kata bentai ke manchu singu ki sia ba ngi ya biteng kan ke jing kiro kenapa ka sarkar ka de masutu kan ba om syam ba tang ki inquiry ke ba maki ki thung mangin chu piang wai kan bagi gila nama ada dari sisa ba kita ada perkat ya ka jipha ka met ka jongi kita de benshim kita ki geteng ki bangi ngi la da propose tama ka order ke bawah ke notification ke bawah na ministry ki kam ya shim kita kata ke bengi ngi ai badi halo jong kata kan ngrem ngi ai biteng yang kan ke jongi ki tang bangi das ngi ngan sisa hi kum ka jing ai assurance ka leng jong hero bala da ja kumno kan ka outcome ke inquiry ke maulai bor ko wehi ke rengkat lang bani ba ke jongi nak kelang jungi ngi piang buram sisa ki wei po kam tam ke ka assurance jong pi bat ngiro ngini ai reconsider ngini ai perkhat ba nam tak no ka sep ba ngi ci rahmat we ba ngi la yo i kata ka assurance nak kelang jong pi ngiro ngini song perkhat di kum ki members ko kum no ngini mi rahmat so isten ko be shubun